Shabi jong ka jingkyrkhu ba phi dei ban pyndonkam, ba phi dei ban use ha ka jingim jong phi dei u shabi jong ka jingïaineh. Ka jingïaineh ka long ba donkam palat. Ka jinglong Khristan nga kham kren bun sien bha shaphang kane ka jingïaineh. Namar nga ong phi ka jinglong Khristan khlem ka jingïaineh ka la khlem poi haei haei ruh em. Dei? Oh, tang ka por ba ïa don ki jingïaseng kyrpang kyrpang hangto ngi shu ïa khluit, nga ong phi kan ym dei. Ka jinglong Khristan long shi lynter. Don jingïaseng kyrpang ne ym don jingïaseng kyrpang, ka duty jong ngi ka long ïaineh ban shakri ïa U Blei. Ka jingshakri ïa U Blei, ïa U Blei ban ïoh jingkyrkhu ngi donkam ïa ka jingïaineh. Don bun bah na ka ktien jong U Blei ba ka Baibl ka hikai ïa ngi shaphang ka jingïaineh. Uwei na u soh jong U Mynsiem Bakhuid ruh dei u soh jong ka jingïaineh. Bad ba U Jisu ruh u kren bun sien ïa ka jingïaineh. Amen. Ka jingïaineh ba ngi long faithful bad U Trai. Ngi trei bha, ngi leh bha, ngin ïaineh ha ki kular ki jong U Blei, nga ong phi ki jingkyrkhu kin bud ïa phi, ong ka Baibl. Blei u ai ka hukum ha u Moses ha ka por ba ki khun Israel ki mih na ka ri Egypt. Phi da peit na ka kitab Deuteronomy ka lynnong kaba 28, dkhot ba nyngkong ter ter haduh kaba 14, 15 nangtai. Phi ïohi hangto kaba U Blei u kular ïa ki khun Israel, u ong, lada phin ïaineh ha ki kular ki jong nga, ki jingkyrkhu kin bud ïa phi. Bad katba ki khun Israel ki ïaineh ha ki kular jong U Blei, ki bam manna, ong manna. Ka manna ka bud ïa ki khun Israel, ki bam manna, ki im da ka manna ka jong U Blei, ki ïaid da ka manna. Hynrei tad haduh kato ka por ba ki shet kylla ïa U Blei, kim ïaineh shuh ha ka jutang jong U Blei. Nga ong phi ki mad ïa ka jingkyrduh ha ka jingim. Te ka daw ki khun jong U Blei, ka jingïaineh ka long kaba donkam palat ha ka jingim ka jong ngi ba ngin shakri ïa U Trai. Amen. Trei khlem jingkhñium. Ong ma nga, trei, shakri khlem jingkhñium. Ban shakri ïa U Blei ngin ym donkam ban khñium. Peit ïa ka ktien jong U Trai, Philippi ka lynnong kaba 2, dkhot kaba 14, ka kren ïa kata. Leh ïa kiei kiei ruh khlem ka jingkhñium, ka jingïania. Ïaineh beit ïa ki kular ki jong U Blei. Te ki bym ïaineh, nga ong ïa phi, peit shane. Phi la kyrpad, phi la pan, hynrei phi khlem ïaineh, nga ong phi, u da ai makna U Blei ruh, phi khlem don shuh ha kata ka jaka. Peit shane, nga la pyni bun sien ïa kane. Don bun de ki briew haba duwai leh kumne, peit, wat nym duwai kumne mo. Nga la pyni ïa phi la lai tylli ki khubor, wat nym duwai ki jingduwai kiba bakla. Wat duwai ki jingduwai kiba bakla, ba bun bha ngi kwah jingkyrkhu, ngi pan beit tang da lade, ngi khlem ailad ïa U Blei ban trei. Blei sngewbha ai pisa ïa nga, ai kata kata, ta ta ta. Oh, pynhun beit ïa lade, nda la dep pan to ong amen, lum noh bad Baibl, ïeng noh, leit trei noh, nga ong phi. Ka dei? Ka dei? Ba bun ngi leh kumta te. Pan beit ïa kaei kaba don haduh dohnud, ha jingmut lade pan beit. Da kwah pisa, da kwah jingkyrkhu, da kwah pan, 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 ym ailad ba tang shi kyntien ïa U Blei ban kren. Haleluya. Shu buh mynta, nga la ju ong don iwei i kong de. Ita i kong, nga dang ïakynduh bun sien. Ita i kong ka dei ka jinglong jong i. Ba ïakren bad i ym ïoh kyntien sha. Haba kren, phi mih nai pastor, ani nga peit ha YouTube jong phi te phi, kumta, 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 nga da ïoh jingkyrkhu, te mynta phi mut leit shano, phi mut wan shano, nga ju. Ym ïoh jaka. Phi da kwah ban kwah kren ïa i, ban reply da i kong, hap ong, sangeh, la biang. Sa sdang kren lem kumta mut. Kut. Ha? Nang horo. Ma, ma, ma. Haduh hatai khlem ïoh kren. Teng teng ngi long beit kumto. Ngi duwai U Blei te ngi kren tang ma ngi te ngi khlem ailad te. Haba ïakren paralok hap ong, phi wan nai kong i ba? Ai kong i ba, nga wan nangtai. Oh, kumta. Kumta. Teng teng ngi pan tang ma ngi, ym ai jaka te U Blei. Pan beit ai kata, ai kata, kata, duwai mynstep ne mynmiet. Kumto la dep duwai ïa lade. U Blei u la mut pynkhreh mut ai phi de. Oh, kane u pan ïa u khun, mynne kata ka khun pan la mut ai phi. U la pynkhreh. Ai ne angel. Ai shane ki angel. Ai ne angel katu ka jong utu. Katu u la pan. Nang mut pynkhreh ai phi lada. Amen. Blei. Kut. Lano no ruh khlem ïoh jingkyrkhu. khlem ap te. Te ka daw kita ki jingduwai kiba bakla. Phi da kwah ban ïoh jingkyrkhu. Haba phi la pan na U Blei sdang shong tu ap beit te. Ai. Ngan nang kren mynne ring doh. Ïaineh ap beit. Amen. Don ta u khun jong ngi ngan nang ïathuh mynne sha ring doh ngan ong. Tu khun jong ngi tain ba la mlien ba. Ba ngi ju pynthied sweet. Pynthied sweet miet kumtu de. Te mut mynmiet ba thiah. Te mut lashai mynstep sngi sait jaiñ mut dang step u la wan beit ïa kamra thiah jong ngi. Ha, sngi sait jaiñ ju long mynta. Ju wan beit ha kamra thiah jong ngi bad ong beit. Pasang. Phi pule Bible ïa phi? Phi duwai ïa phi pasang? Te mut teng teng da ong ni sku wit rot, sku wit kumno khun lung. Te mut ka duty jong ngi long ba ap. Mar la tip man ka taïew ïoh te. Te mut ap beit hangtu. Shi wit da kwah pynphet noh ïa u, sei noh, ai noh mut. Khublei shibun noh pasang. Alright. Te lada u ju wan, pasang. Da leh ko thiri ma tu, leit noh u la duh. Te nga kwah ban ong ïa phi ki khun jong U Blei ap ai lad. Ba U Blei un trei. Nga dei ka leh thuh nga shisien kane. Ha kata kawei ka sngi, uta u rangbah u leit sei pisa na bank. Kyrkieh kata ka jingleit sei pisa donkam kyrkieh. Te ka don ka jingthut ka machine la sei la. La ïohsngew hana u ong, la ïohsngew la draw pisa hangtai. Trrrr, la dep ñiew ka pisa hynrei ka don jingthut kumno ka kum slem ka khlem mih pisa. Kluk klak, kluk klak, ndu du. Ym don pisa shuh, ka jingbieit ruh. Dadi nyngkong nyngkong mynshuwa dang mih ne ATM nyngkong nyngkong. Kluk klak, kluk klak, ka nang arrange kata ka machine nangtai ban ai pisa ïa u, la dep draw. La ïohsngew, trrrr, ka la ñiew pisa. Ka nang kluk klak, kluk klak, u ong, ym don pisa re kane, u leit noh wut. Mih noh. Shibit la mih kum hangtai ïa ka pisa te. Kluk klak, kluk klak, pluk. Blep. Hap hangtu leit draw sa uwei u briew. Pisa la don lypa ne. Ish ka ban draw shim noh ïa tu. Hei jong ngi. La ïoh eh. Tang shiphang la wan ha kali hana. Klang lang lang. La wan SMS. Ba la wit, ba la sei pisa. 15,000. Pisa jong nga la sei hangne, la wan SMS hangne. Ba la dep sei ma ka ïathuh beit ma phi ai number phone ne mo ka ïathuh. Mareh tdum tdam mih na kali leit hangtu ka briew ithuh shuh. Mano ba shim pisa jong nga? Shim mano pisa jong nga? Baroh sa tip shuh no. Mar mar ba sei leit noh, sei leit noh de mano. La kut. Kaei? Ka jingbym lah ap. Kut duh eh. Khun jong U Blei ka long kumta. Ngan ong ïa phi ban ïoh ïa ki jingkyrkhu ngan ong phi. Haba phi pan ap. Trai. Nga don hangne. Ai lad sih. Trai nga ainguh peit. Dang phi pan. Trai ai nga ka koit ka khiah. Ai nga kata kata. Ai nga kata kata. Phi la dep pan ma phi mynta. Hana la dep pan ap. Ba U Blei un kren ïa phi lane ba un ai ïa phi. Un ai ktien ïa phi. Sdang ban ïaroh. Trai nga ainguh ïa me. Ainguh ïa me Trai. Ainguh ïa me Trai. Shu ong ainguh ïa me Trai ka jingbha jong me. Nga ong ïa phi. U Blei. Nyngkong eh ba ka jubab hangtu ka dei jingsuk mynsiem. Amen. U suk duh ta ka mynsiem. Ka mut ha bneng long tik. Amen. Lem kumta nga ong ïa phi, ngi pan tang ma ngi, ngi kren tang ma ngi, ngi khlem ap, ngi khlem ïaineh, ngi khlem ïaishah. Te ki jingkyrkhu kin ym bud satia. Peit wat ïa ki jingshakri Blei ruh. Shakri katto katne la i kaba dei la hit bha ka jingshakri. Dei kaba la hit bha hynrei tang katto katne la da kut noh. Ka jingduwai tang katto katne ka la da kut noh ngan ong ïa phi. Ïaineh beit ban duwai, ïaineh ban rwai, ïaineh ban shakri ïa U Blei. Nga ïa ong bha ïa kane, naduh kaba nga kylla ba mut ïa U Trai. Haba nga la pdiang U Trai ka jingim jong nga. Nga kwah beit ba ngan. Ym dei ban ïaineh, nga kwah beit ban nang san. Nga da sngewthuh ïa kane. Mynshuwa nga snem 2006 ba nang kylla ba mut nga ïaid kumto, nga im kumto, kito, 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 ki nang mih ki sngi. Man ka sngi nga kwah beit ba nga nang kiew, nga nang kiew, nga nang kiew beit. Amen. Bad nga da angnud haduh ka jingdap rynïeng U Khrist. Haleluya. Bad ka Baibl ka ong kumta haduh ka jingdap rynïeng jong U Khrist. Ki jingkyrkhu ki bud ïa u lane ka ba ïaineh. Ïaineh ban duwai. Ym dei ba thut noh ïa U Blei. Duwai la shi snem ar snem. Duwai ïano ïano shi snem ar snem khlem ïoh. U Blei um ïohsngew re nga pop palat Trai. Ïaineh re ban duwai kut. Hynrei U Blei jong ngi haba ngi duwai kam long kaba lehnohi, ngi donkam tang ba ngi ngin ïaineh skhem. Amen. Ïaineh ban duwai, ban shakri ïa U Blei, ban pule ka ktien ka jong U Blei. Amen. To, kata ka dei shabi ba ar, dei u shabi jong ka jingïaineh. Ïaineh bad U Blei, ban shakri ïa U Blei. Wat nym kheiñ ba U Blei jong ngi U Blei ba tad dor. Wat nym kheiñ ïa U Blei ba u dei U Blei ba duk. Amen. Blei jong ngi long Blei ba khraw, Blei ba don bor, Blei ba tip lut. Don iwei ba ong, "Pastor, Blei ïa nga te um ïohsngew shuh." Oh, ym ta, "Blei ïa nga te um kynmaw shuh, la klet. Katto snem nga la shakri ïa U Blei, u la klet." Imat ba bun briew palat ha pyrthei. Nga ong ïa dei kong. Oh, imat ba bun briew palat pyrthei mo kong. Ka dei tharai pastor. Kiwei te la ïoh, nga pat dei ym ïoh. U la klet U Blei, nga ong. Um dei ba klet U Blei, klet ma phi. Kumno kumta pastor, ha jingshisha ngam klet hi. Bad miet bad step pan shi pan re khlem ïoh, nga ong. Te na phi heh ka pan phim ju ai te sha U Blei. Ai kumno haba um kyrkhu te sa ai da ei. U Blei um dei u briew, ong ka Baibl. Deuteronomi ka ong ba U Blei u dei U Blei. Um dei u briew. Teng teng ngi pyrkhat ïa U Blei, me ngi kheiñ ba u klet ïa ngi. Ha jingshisha U Blei um ju klet. Ki briew te ki lah ban klet shisha mo. Kumba ong kitab Isaiah, lah ban klet wat la ka kmie kaba dang ai buiñ ïa u khun ka lah ban klet, hynrei U Blei un ym klet ïa ngi. Amen. Ka Baibl ka ong ba u khot ïa ngi da ka kyrteng. Don de wat shi para wat ka kmie teng teng mo, te la kha khun bun. Kyrteng ïa u tu da pyrkhat shuwa. Num tu. Kyrteng num tu phi. Kylli na sa i khun. Nga dei i K. I K tu. Nga dei i B. I B tu. Klet noh tang 10, 11 ngut khun ruh la da klet. Wat nym mut ba U Blei u klet ïa ngi haba bun briew ka pyrthei. U Blei u ong u da khot da la ka jong ka kyrteng. Haleluya. Kaba donkam eh ka long ïaineh bad U Blei. Wat nym mut bakla ban shu ka jingkyrkhu jong U Blei ka sa rung bakla ha kiwei. Don ba ong ni ïoh shi ka rung bakla noh kumba thep balan mynshuwa ne. Mo te ba shu ïa thep balan. Da pule arsien laisien namar ba ïoh bakla rung ei nombar kiwei. U Blei jong ngi um dei ba ju bakla. Haleluya. Kaba dei hok ka jingkyrkhu jong phi kan rung hi ka account jong phi. Amen. Haleluya. Kumba nga ong ïa phi, don ta uwei u briew ba ïoh ei 25 lak. Shu wan la ka wan ei ha ka account jong u. Dang dei khynnah mynta shu leit klas. Bym don ei ei. 25 lak te phi la thlep. Leit sei man ka sngi. 1 lak, 1 lak. Man ka sngi. Tang katu la thied bike. Thied kali, lyngngoh sa ki briew, thied kali, thied kita kita. Lyngngoh rung 25 lak. Mano ba pynthep ta ka account jong u ruh ym tip. Phi dang mut ba U Blei u bakla mynta, nga mynshuwa ruh nga leh mynta. Trai, pynbakla shi, kan rung ha ka account jong nga. Katu ka jingduwai, artylli ka jingduwai kaba nga la pan map na U Blei. Ka jingkwah briew. Kata. Nyngkong, namar ba nga ju khar tam pisa beit na surok. Mo, kong iba la katno sien. Nga ïoh beit man ka por. Ïoh pisa beit ha kawei ka sngi lei ba ngam don tang jingainguh ruh ngam don. Nga ïaid mynta i public nga mih da ka sah. Ym don re, leit ïalap ha ka sngi ym don pisa tang jingainguh ruh ym don re. Hang nga ïaid tu dang step don shuwa 20 tyngka. Oh, sha kyrteng jong u shim la ka shim jong ngi. Ïaid hangtai 40 tyngka. Ïaid hangtai 70 tyngka ka pisa. 20, 20 tyngka. Kaba ïa khliap lang te. Hap te ka pisa hangta ngam tip re. Oh, ai jingainguh sngewhun jrut. Phi tip. Kumta te sa kawei ka por ïa ïaid ma nga kong iba ka dungut em tu ïa ïaid nangne na park em tu ïa ïaid. Te ki paralok ki la ïaid ïa khmat, ngi ïaid ar ngut bad uwei u paralok hadien. Kine ki la ïaid ïa khmat ki khlem ïohi ka don 1600 tyngka hangtu ka pisa. Haleluya, man tu ko. I, ka wan ka lait kali nadien khlang ai ka pisa ka tu nga shim. 1600 pisa. Hei kitu ki por em klet ban ong ïathuh lem ban ong mano pynjah ruh mo tang la ïoh te la kmen. Eh, ïa khawai ngi te phi thied doh doh. Te paralok ïa joi ïa bam kata pisa. Phi tip nangtu hadien. Nga sam duwai. Nga ong nga dei ban ïoh khar pisa na ka sngi. Da ri mano mano ba pynhap na. Ka don bit jingmut ïoh peit i nala. Nti. Nga ïathuh hok ïa kata namar nga la dep pan map na U Blei. Sam ong mano mano ba pynhap peit i plastik. Ïoh don hangno ruh ba pynjah ti. Kum kita. Khadduh nga sa ka sngew jynjar kylla, ka la rung katu te. Da ïaid haei haei ruh, ïoh kum peit beit ki kyndong kynjrot. Ïoh beit kum don lang kumba ju don kitu kumtu te. Khadduh nga ong Trai kane, ka pynjynjar kylla. Ka pynjynjar kylla hap ban duwai pan map na U Blei. Haleluya. Tu kaba la kwah tam. Ka bym dei shuh ka jingkyrkhu Blei. Kwah to jong kiwei. Kan ym rung ka jong kiwei. Ka dei ban rung beit kaba dei hok ka jong nga. Peit kum kita ba ïeit jong Blei nga kwah ban ong ïa phi. Da phi ïaineh ha ki kular ki jong U Blei. Phi ïaineh ha ka ktien ka jong U Blei. Phi ïaineh ha ki jutang ki jong U Blei. Phi ïaineh ban shakri U Blei. Ki jingkyrkhu kin bud ïa phi. Haleluya. Kiba dei hok ki jong phi kin wan na ka account jong phi, kin wan na ka jingim jong phi. Phin da manbha, phin da manroi. Dei ban shu kwah ei, ban shu ïoh ei. Amen. Ko ki khun jong U Blei ngi donkam palat ïa kane ka jingïaineh. Shabi uba ar jong ka jingkyrkhu dei shabi jong ka jingïaineh. Ïai ap. Amen. Ïai ap slem. Ngim nym dei ban thut noh na U Blei. Oh, haleluya. Lada ba thut noh te ym long shano. Nei, teng teng ba kwah jingpynsneh ruh kwah noh kumno kumto lei ïoh shano. Dei ne em. Kwah duwai ïoh. I brother Sima te duwai buh kti noh nga ïohi ba buh kti jong phi ïoh jingduwai thylliej ki briew. Buh noh nga da phah buh arsien ruh ym pat ïoh re. Khadduh ong leh riew pastor ïa nga te. Ïa dei met riew nga ban pastor te. Ïai ap. Teng teng phi da kwah palat lei te mut. Long kumta ne nei. Phi ju long ne em. Teng teng phi da kyrkieh lei ka da long khnang kumtu hi. Nei. Ha ka por ba phi palei, kumtu kumtu la ïoh. Nga kwah ban ong phi nga U Blei u tip te u bishar te ngi u ithuh te ki lynti jong ngi baroh khoit. Amen. Ta ka daw donkam beit tang ba ngin ïaineh ban ïai ap ha kawei ka sngi kan sa rung beit kruk. Amen. Ki jingkyrkhu jong U Trai. Haleluya. Oh, haleluya. Kumno phin ïoh ïa ki jingkyrkhu ïa ki jingim. Amen. Lada phi bakla nga ong ïa phi ba ïeit jong U Blei ka long beit thik kumto ba leh ki synran. La trei shitom. La bret. La trei shitom. Don bun kiba mad ïa kine ki jingmad ha ka jingim kein teng teng mo. Ong iwei i kong, la dom briew pastor duwai, dom briew la, ong balei. Dang step mynne pastor 8 baje nga la wan plie dukan, wei ruh ym don ban thied. La peit hana, peit hangtai shiliang te la wan thied jipang jipang. Dukan jong i te la sngew sharai peit hana. I ïathuh hok te ong, nang mut batai la wan mih khnang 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 wan thied dukan jong i la nang ready. Hatai. Da wan kylli ruh wan kylli beit ïa kaei bym don na dukan jong i te pastor. Kong la sngew dom baroh shiteng sngi tang bai shar ym pat don ei ei ruh. Hana katba nang dom lei nang leh beit kumta. Nang leit beit shatai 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 shatai. Nga ong ïa i kong da ka por ong. Kylla ba mut kong. Phi la duwai ne em kong mynne shu wan plie dukan. Ïa leit kynmaw i pastor tang ïa beh wo. Te. Plie dukan ruh khlem duwai te. Sngewnguh don bun ki briew kiba la sheptieng ïa U Trai pat de. Teng teng shu wan plie ki dukan kiba rit pastor mynta nga don ha jingkhang jong ka dukan ngi mut ïa plie ne dukan duwai. To ngin buh kti ma ngi mo pastor, ngin klan ngi da ka umphniang, ngi da ka dukan, duwai ma phi nangtu. Oh. Haleluya. Na itu i jaka Trai un kyrkhu. Nga sngewnguh bha iwei i longkmie. Ita i longkmie iba la long jingkyrkhu sha ba dei. I phone ïa ong pastor. Ngim ïa don bylla kane ne te ngin ïa sdang die rymbai noh. Duwai lashai ngin leit thied rymbai ïa die rymbai. I sdang da ka dukan rymbai mynta i la don ka dukan kaba heh bha. Amen. Haleluya. I ju phone bad i ju ai beit ka burom sha U Trai ong nga kynmaw pastor ïa ka dei ka por ba phi ïa duwai ïa ka rymbai. Ba ngi ïa sdang ïa ka ban leit kit rymbai. Shu kit beit trut ïa ka met, shu leit tyrwa beit sngew tad dor. Thied rymbai kong. Thied rymbai bah. Kumta, shi kumta pang sa ka tyngam baroh shi sngi pyrta rymbai shi rymbai kumta. Hynrei mynta ym donkam die rymbai shuh la don ka dukan kaba heh. Haleluya. Namar balei? Wad shuwa ïa ka khmat ka jong U Blei. Amen. Haleluya. Balei ka Baibl ka ong wad shuwa ïa ka hima jong U Blei bad ïa baroh yn sa ai lang tam ha phi. Amen. Ban shem ïa ki jingkyrkhu ma phi, wad shuwa ïa ka khmat jong U Blei. Ki don kine ki lai tylli ki point kiba kordor eh, kiba phin tip kumno phin ïoh jingkyrkhu ha ka jingim ka jong phi. Haleluya.